ko Khasi jong ngi, phim sngewthuh ba ki don ki briew kiba don shabar jong Shillong ruh. Ngin ong aïu kein ma ngi kine ki briew shane ki wan leh heh ïa ngi haba ha sha shnong la jong ki leh kumne. Ki briew shane ki kylli, ki ïohsngew ba o ka long violence bha ka Meghalaya shane shatei. Ngi ha nga hap ban try ban da rap jat. Ban ong em kam dei re, ka dei kiwei kiwei re ki state, kam dei re ka Meghalaya, ka Meghalaya lei ka long safe bha. Mynta ki leh kumne, ki shu shoh kulmar ki briew. Da ngi ngi sngap jar ïa kane kaei ba ki leh, kin nang leh shuh, ki dei kine ki briew ba khlem don kam don jam. Ki dei nga, I'm very sure ruh ki bun ha ki briew kitu kiba leh drugs, kiba leh ei ei, ki la ïoh lad, ki la join lang ïa katu ka rally, ba kin leh kumne. Ka mut ïoh ban leh shuh ki briew ki bym tip bym thaw, ki briew ba wan na Assam. Ki briew mano mano ruh ban leit pynsniew ïa ki kali kiei kiei ruh. Haba ong ka rally te ka rally em. Te ngi sngap jar mynta em. Kin nang leh shuh kumne. Ta ka daw let's raise our voice. Ngim dei ban allow ban leh ba ki briew kin leh kumne ïano ïano ruh. Ïa kaei ka bym dei ngi dei ban ïeng ban ong ba kam dei re kumne. Namar ba ki briew jong la jong nangto ruh ki don shabar. Da ki leh ki briew shane kaei kaei ruh ngim lah ban ong ei ei balei namar ki briew la jong ki leh kumne shane. So let's stand our truth and let's stand for what is wrong.